In shim ka jingwai stang ka nambar kandai pun riu. Kamaya shashin tep kalekiu ya utrai bantalan ching yubi umau kang manuken ban penki Hallelujah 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 Petrus kamare panting blau Shashin tep kisengan kimare Kilech ngodam simba kendem Hallelujah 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 Cinta Katolika sudah Hallelujah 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 Kamaria kayang tangkang esyo Mano can you cannot balato Ki anga ki kenshai ki shubab Ushisu ulamin hashiyab Hallelujah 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 Bauan maruyen kagtahik Ya tusen manuken pilapret Bagngan rano mga yakamen Hallelujah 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 Jesus yalade open pau Ban pentingan Jesus se Jesus blau Ko Maria kumbanong day mga Raboni laking rup sama ka Hallelujah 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 Ha kagatang ukpa badukon baduman sem bakod amen ka jingaye jong utrai jungiu Jesus Christ bad ka jingi jong ublay lam bad ka jing slog jongomen sem bakod kinan rangkat bad pi baro Bat piru ko hanmen ko para ha u Jesus Christ ha kane ka sngi utrai basau jong kapor pasca kabalang karakhe ya ka vocation Sunday kajing duai ka bakerpang kajing esaj ka bakerpang kajunga kajungpi na gabanta ki reuniam na gabanta ki lingdo bat kumjuru bat kerpang
na kebanta kitu kibedang don hapadeng kejing pule ban pen krek lada ban pen tebit yelade ha kejing long bajing runiam dan mata kedau ha gane kesngi kede kekamram kajunga kejungpi kumki kun kejung blei bangin duai bangin yasaj bad bangin yarab na kebenta jungki bangin krisyan da kebot kebor kat kebangi dan ha kejing jungi berkum juru kene kesngi utrai basau jong ka ayam len apor pasca ngi khot yaka kum ka good shepherd Sunday kasngi utrai jong kunlang brod unong ablang brod babha dei matagrau ha kene kesngi ngi haban puson yala ka jong ka jing ka junga ka jong phi la khot yangi banlong ki kunlang brod ki babha la khot yangi balawer yangi banlong kita kinong ab lang brod babha dan matagrau matakas ngi ingin pusan ken yala ka jong ka jing hato shisha ngi long na kita ki lang brod ki babha lane ngila persang na ban ka jing jungi bad banle bad banbut ya kita ka jing ki baw jisu lahikai ki baw lapan yangi banlong kinong ab lang brod babha dan matagrau habang yang hikmat keduan kedepan ka jungu matakas step token kohan men ko para ngin puson paringin penmap naga benta ki pop kisang naga benta ki laj ki let kitam ki duna ki jongi daga jing snusue ngin pai sakmat utrai ngin penmap ban ngin duai lang nga pla hau blei badan bor baro badapi kohan men ko para bang lale pop sibune daga jing perkat dagi ktin dagi kam dagi jing leklet dagi jeng le palat junga dagi jeng le palat junga dagi jeng le palat bakrawe junga namar kata ngakerpat ikamaria bakoj kabaya isa katai sati ya kangel berkir koj badapi kohan men kopara banduai nagabentai junga how try ublay ublay badan bor baro unis ne yangi mandalama biki pop jungi unyalam yangi sha kajeng bom jukut amen. Lai spa sau pusan. Ko blei isneyangi Kan rat ko blei isneyangi Kristo map ko Kristo rap ko nong penim jangi penim yangi Kai kan rat ko blaze yangi Kai kan rat ko blaze yangi Kristo ma ko Kristo rap ko nong penim jangi penim yangi Pleasure strong, but I can tell chính su. Aki ben real baro badan kamon baba. Iya roya me, ni namba ni mane. Iya pendan buron. Bangis nguyame Mai ko bless him ne Ko padan borbaro Ko kun marwe Upa ko trayushi Sukris Ko kun lang brodu blay Bakit kipa percay Top yang kasing kerpan
Dos ngao sa nayangi Tang ma me bakut Để tang ma me utran Uwe ba để tam ma me Cô Giêsu Christ Lô me ba yai long lệ Hà dinh ya long cao quê Bà đu men sim bà kun Ha ca bù ra mục bà cho ngin ya duai ngin ya duai na kebenta kiruniam hastala keprathei senrang bat kenthei na kebenta ki badang dan hapadeng ke jingpule ki brother ki sister ki badan haki seminary bat konven baper ki badang pan krai elade na kebenta ban penderham lane ban scam ya kata ke jingkhot ke jungblei ban sakri ya ki pait ki jungu inang ya duai nak benta ukpa buku jungi ki cardinal jungi brokhot ki bishop ki archbishops bat ki lingdo baro ai botrai ubadai unong ablang brod babha un ai bor un krisyan yaki bamakiru kinang la susu ban bud ya kinuk sa babha banlong kita kinong ablang brod babha Koblei badan bor baro baim jinom to yalam yangi sha ka jingyo banta ha ka jingkmen ka beneng knang bak ken hun lang brot bas ngeurit kan poi shata sha unong ab lang brot baslur ulalej hasua daut rai jingyu Jesus Christ ukon chungme ubaim bad basan sha ringkat bad mi ha ka jingyo long kawei jongamen sem bakut ublei jinom la jinom amen Hagitu gisngi u Paulus pat u Barnabas kila mi na Perga pat kila poi ha Antikot kapa haki Persidia pat hakasngi sabat kila leidrung hakasinakok pat kila shong tebun kiju pat kibriu pariu blei kila kala shakinyem ju kila bud ya u Paulus pat u Barnabas kibala kren hagi pat kila penslur hagi pat im barabor haga chingai ei ublei haga sni sabat kababut la jan baro shinong ba kila ya lumlang ban sngap ya kaktin ublei henry haba kiju kila yo I ya ki ba kila dap daga jing bihun pat kila kren persyang ya kata kaba la kren da Paulus pat kila kren pen yo Henry Paulus pat Barnabas kila kren da kabaslur ki ong kalong kapadon kam pa ya kaktin ublei en ya lap ningkong happy Henry namar pa pikendat no ya ka napi pat pila nyau ya lade ki bombit ya ka jingim pomskut hakmi ngilai no sha ki gentil naba utrai ula hukum yangi kumta uong ngalabu ya pi panlong ka jing shai ya ki gentil pepinduk ra ya ka jing pendim shadu bakut jong ka perthai haba ki gentil kila yo snyo ya kane kila snyo pha ba kila ya ro ya ka tin ublei pat kitu ki ba jit nagam ta ka jing im bom jikun kila ngai peraktin utrai kala pen priang kaliang hakata ka than henrei kiju kila Kirshok ya ki kenthei rublei bakrau batri pat ki
rangba jong kata nongba bat kila pinki pandeben persya yau Paulus pat Barnabas bat kila beno yaki nagathan jingi hendrei makipat kila kantere kampum nak jat jingi persya yaki bat kila leja Iconium bat kisenran kila dap daga jingkemen pada musim bakoi kaktin jong utarai Nagasam shispa kanambar nyospa kandaipo. Kacimpule baar, kacimpule nagi kitab cimpin pau. Ngau yonis ngalapej pat hakmi upai ba belin, yau bam don mano bala banyau, nagi jaj pen reu bat ki jaj bereu baro, nagi paj bereu bat ki tin ki thlej baro. Kilayang hakmat ka khet bat hakmat ukhun lang brot. Kiriam dagi jing phong jing sor ki bale bat ki bat ki satlai halaki kti. Tiway na kitin men kisan ulay ato hanga. Kini kilong kita kibaw lalait nagaching tinjo kabakraw. Kila sajt yala ki janpong jinsur. Pa kila pinli ya ki hakasnam jong kun lang brot. Nagata daw ki don hakmat ka khet ublay. Pat sngi bat med ki syakri ya u hakatimpel jeng u. Parutaw ba syang halor ka khet unda ya ki dagaching don lem jeng u. Kinam tangan lano ro lemne kin sliang syo kasngi kan syo yaki lemne ka jing shet tarha na ba ukhon lang brod ba halor ka khet unlang unong sharai jongki bat unsay alam yaki syaki paliu jong jong ka ba em par ublay unsay nyat no yaki umat baro nagi khmat jongki kaktin jong utrai Sbaying.
lang brod babha uong utray. Nga itu yala kilang brod bat kiro ki itu yanga. Utrai don rengkat bat pi Ringkat bat piro. ka jing pule naga gospel bakut kat kumu Yohanes. Kaburom hami kutray. Hakata kapor ujisu ulong kilang brod jonga kisashkor yagaktin jonga bad ngaitu yaki bad kibud yanga bad ngaai haki kajing im bom jukut bad kinomyap lano ru bad omdon uba kentet yaki nakikti jonga ukpa jonga uba laai yaki hanga ukam krau ban yabaro bad omdon ubala ban kentet no yaki nagakti jong ukpa bad nga badukpa ngiyalong kaway ka gospel jong utray jingero yeme ko Chris Kohanmen kopara ha utrai Jesus Christ menta kasngi ngilapoi ha kasngi utrai basau jong kapor paskha kumangong ipi mene menta kasngi ngirakhe ya kasngi utrai ukun lang brot babha ne unong up lang brot babha Badha kene kasngi kabalang ru ka khot kawer yang IP banduai ban yarab ban krishan ya kilingdo ya kiruniam bad kumjuru ya baro ki khna senrang kentei ki bedang bedon hapdeng ke jingpule ban pankre ya yelade ha ke jinglong runiam ne ke jingim runiam ka bangyong ka vocation Sunday Den matagadaw ha kene kasngi ngide banduai kerpang na gebanta jungki bad kabalang kakhot kawer yang IEP kat kabangidon ha ke jingim hapo kaying kasam da kabuit kabor jungi ngide ban kersan yaki Den matagadaw ha kene kasngi kabalang kakhot kawer yang IEP bangide ban ai kat kabangidon taga jingno seniang jungi ha kabalang kohanmen ko para Habun giri jong kaperthei menta kasngi kirakheru ya kamaras de ngitep menta kasngi harindia bat hakiwe giriru kirakhe ya kane kabangi ong amadas de te knaret kadai ka kamram jungpi iwe paiwe banduai ban I yala ijong imei namar kikmi jungpiru kidei kita kinongap lang brot babha kila ap kila sumar kila sokher kila pej kila khmi kila pendap kila penbiang naga banta jungpi den matagadaw kadai ka kamram jungpi kadai ti jungpi banduai bad ban I kerpang ya imei jungpi kohanmen ko para habangi pej saudong kaperthei menta Habangi pej saudong kajing im junga bat jungpi ngiyoi don kitma nakaway kari shakaway kari don kajing penyap man kasngi don kajing shatngan man kasngi don kajing lengkar kaba
jia ha ka jing im jong ki bru shan rang ne kan thei rang ba ne long kmi samla shan rang ne kan thei nyo i ki jing jia ki bas ngusi ki jing jia ki ba auria ki jing jia ki ba khlamakor ha ka ne ka juk jungi menta de mata ka daung ha ban kali hala de ha to manga kum unong sung snong lane kum khon jong blei nga don banta na em nga la na em ban ya rap lane ban weng no ya kine ki jingjia bas ngusi ya kine ki jingjia ki ba auria ki jingjia ki ba klamakor ha kane ka juk ka ba menta ngi don banta na em lada ngi don banta ngi la na em ban weng lane ban kanriano ne ban simno ya kine ki jingjia ki ba pher ki ba jia menta ha kane ka prathei ho yole se piong ngim don namar ba kine ki kumong tin parang out of our control mo ngimla ban le ei nak banta jungki ngimla ban weng ye kine yole se ngiong henry ko hanmen ko para ngas ngeu banong menta kasngi ba mangama pi ngidon kadeti ban sim lane ban weng lane ban yerab ban penduna ya kine ki jingjia ki ba klamakor ki jingjia ki ba auria lane ki jingjia ki ba snusi ki ba jia hak perthei lane hak imlang kasalang jongi balai namar deigane ka jingkhot jong jisu yengi ban long kita kinong ab lang brot babha ken mau ko hanmen ko para nadu kasngi ka ba manga mapi ngilayo pediang ya ka sakramen baptisma utrai ulapan khamti yengi ya kane ka kerdan lene ya kane ka jinglong ban long kinong ab lang brot ban long kinong ab lang brot dei mata ka daong ngi pi ngidon ka deiti ngidon ka kamram ban ngila ho yele sengi ngitip sai ba ngimla ban weng ye kine barak ho jan rei katu katne ngila ban weng lane ban yarab ban krisyan ban yada ba kine ki jingjia basusi kinom jia ha ka prathei lane ha ka imlang ka salang ka jungi la kumno shipho ne arpho persen ngila ban yada ngila ban sim ngila ban weng ya kine ki jingjia lada mangama pi ngi sim khia ya kane ka kerdan ka ba u jisu ula ayangi banlong kita kinong ap lang brot babha ko hanmen ko para ngong meni utrai ula ayangi ya kane ka kerdan banlong kinong ap lang brot henry mentangi haban kali hato ngalong tang unong ap lang brot ni ngalong unong ap lang brot babha ni ngalong unong ap lang brot ubasniu habaro laitli don kijinglong bapher unong ablang brod babha bat unong ablang brod ubasniu kohanmen ko para hakane kasngi bangirakhe ya kane kasngi utrai unong ablang brod babha ngi hab ban budken ya kita ge jinglong jong u jisu kijinglong jong u jisu komuta unong ablang brod babha ngin puson ban ngin pej naga gospel jong Yohanes kaba ngilap u Jisu Ukren shapang uta unong ap lang brot babha ke gita ge jinglong jong ki lang brot ke gita ge jinglong jong unong ap lang brot babha baudei badan ha ka jing im jong u ningkong na shap naga gospel kaba ngios nga menta kasngi utrai Jisu ong kineki kentin kilang brod jonga kisashkor yakiktin jonga den mata kadau nengkong na sabe kenmau kumbangong meni ngilong kinong ablang brod babha badha ka juga por ngilong kilang brod lada mangaba pi ngilong kilang brod jong utrai ka kata ka jinglong kemanengkong ka bangide bandan ha ka jing im jongi ban ngap ban shashkor yakiktin kibautrai Ukren upasiau hanga barapi hoj kohan men ko para ngitip utrai jongi unomuan direct shapi basanga ban kran hanrei uwan ban kren ban pasiau yang ai pi hakibun banta hakibun kirukom
Den mata kedau hato ngila yos ngeu na em yakin kikitin ki ba mau Ukraine lane yakikitin ki ba mau ulapas yau hanga badapi. Lada shisha ngilong kita kilong brod ki jungu ki bayaj hakalanti ke ba mau lapani lada manga mapi ngila im ya ke jung im jung ikat kum kita ki jung hikai jungu klempep ngi ngap ngi yos ngeu bat ngi pediang yakikitin ki ba Ukraine. Keli halade kohan men ko para hangno pim hakano glanti piyaj menta lada piyaj hakalanti ke ba ujisu lapani ne piyaj kalanti ke ba khongwan ke ba wengno ya kata kalanti ke ba mau ulai happy lada piyaj hakalanti ke ba utrai ulai happy te pilong ki langbrod jongu namar ba pilayos ngeu ya kasur ke ba mau Ukraine ne pasiau yapi kajinglong bar jong kilang brod jong utrai kidai kine wong ba ngai tu yaki pikwanem ba utrai unitu yapi kum kita kilang brod jong u hoi klempep ngi kwa bat ngi don kam ba utrai unitu yangi kum kilang brod jong u utrai unitu yang aba de pi kum kilang brod jong u sachisin haba ngi yos ngeu ya kasur jong u bat habangi im ya kajing im jungi kat kum kata kasur ke ba mau Ukraine lada mangi ngim ngap ya kasur jungu lada mangi ngim im ya kata kat kum kata kasur ke ba mau Ukraine teu trai jungi unong ablang brod umitu yang abadipi kum kilang brod jungu bat ken mau ko han men ko para jayu lada utrai umitu yang abadipi kum kilang brod jungu ngin sapoi sya kajing penrem nginom yo ya kata kajing imbom jukut kabamanga mapi ngi ap kmelenti ne ngi trang ha kajing im kabalai kajing long jong kilang brod jong utrai kidai kine neng kong ngong ban ngila puson ngi ngap ya kasur kajing u bar uitho yang abadipi namar bang ngi ngap namar ba ngi im ya kajing im jung ikat kum kata kasur kabam ulakren kabalai pat ngi but ya ke ke ba mu ule lane ke ke ba mu hikai yangi kabalai ngi im ngi but ya ke ba mu la hikai ya ke ba mu la im halade ngam dan kamsu banyu ha kane ka por ke kita kijing hikai jong ujisu ngam dan kamsu ya pi ban batai hakano kurkom ujisu ula im pila tip shai ba pila im yolese hakajing im jung pi hanrai ko hanmen ko para kine gide gijing pen kan mau kiba ujisu upen kan mau yang ba de pi ngi dei bandon kine kilai teli gijing long halade khnang bangilong kita kilang brod jong utrai jungi ujisu sajasin ngong shashkor man kapor ya kasurkren jong utrai kabar kajinglong kabangide badan ban but ban ngap ya kasur jungu khnang ba utrai unitu yang abadepi kum gilang brod jungu bat ban im ya kajing im jungi kat kum kajing hikai kabam ulah hikai mencapat kohan men ko para ngin pai sha kajinglong jong unong ab lang brod habas dang menengong utrai daladi ulong unong ab lang brod babha tikumcha ukwa yanga bade phiru ken banlong kita kinong ab lang brod babha yolesi habang ong mencha ngi hab banlong kinong ab lang brod babha hakno krukom ken yolesi piong na kato ke jaka ke bapisong tang ukpa bakut ulong unong ab lang brod tangki kadenel tangki as bishop tangki bishop tangki lingdo yolese tangki nong tere balang kibala lene kibalong kita kin ap lang brod hanroi em ko han men ko para kumbong meni baro nado basdang jong kejing em kristan jongi ngilong kita kinong ap lang brod ngilong kita kinong ap lang brod kumuk pa pilong unong ap lang brod haying hasam kum gakmi pilong konong ap lang brod kumunong hikai pilong ne kanong ab lang brod ubat rei ha office ha kano kakam ka bapitrei
lada ada doktor, lada ada nurse neka nurse, lada ada engineer, lada ada polis, lada ada sipai. Kanu ka kam ka ba pitre ne pishim, hakata ka jaka, hakata ka jingtrai, pilong ki nong ap lang brat. Pilong ban ngilong ki nong ap lang brat. Dain macak daw baro mangingi day ban embat ban but ya kijinglong jong u Jisu ubadai unong ap lang brot babha jongi. Paningkong sa chisin kumba u Jisu long haga gospel jong u Yohanes kalonong kabasipo kalain kabasipo ong uang sa chisin kine kikentin ki bangila pule menta kasingi keju ngap ya kasur jong utrai Ukraine yang abade pi man kasngi upasiaw yang abade pi uhikai yang abade pi lengba kasur Ukraine jung kumno bangila banlong kita kinong ablang brot babha dein matak daw mga ban mapi ko para bangej ngide ban ngap ya kasur kabau utrai Ukraine habang ngap ya kasur kabau utrai Ukraine klempep ngila ban ya kajing jungi kum kita kinong ablang berat babha bangin la ban yalam ya ki kunjungi sya kalanti ke babha bangin la ban yalam ya ki kunjungi sya kalanti jong ka jing i bangin la ban yalam ya ka ying ka sem jungi sya ka jing suk sya ka jing long ka we ngap ya ka sur ka bautrai Ukraine upasyaw ya pi uhikai pi lengba ka ne ka sur nang dapat kalonong kaju ke gospel jung Yohanes kalonong ka basipo kalain ke bakatwe u Jisu ong haladay kumni ngalong unong ablang brot babha bat ngakloi ban IT yala ka jong ka jung na ka banta kilang brot ngakloi ban IT yala ka jong ka jung na ka banta kilang brot tamanga mapi ko hanmen ko para ngilong kinong ablang brot hato ngikloi na ban IT yala ka jong ka jung na ka banta kilang brot jongi kumukpa kum ka kami kumunong hikai kumulengdok kum ka sister ne kum ki brother lani kumunong yala mapo ka seng samala ne ha ka sunjuk jong kilong kami ne girang ba ngikloi na ban IT yala ka jong ka jing na ka banta ka jing baha na ka banta ka jing na ka banta ka jing na ka banta ka roy ka par jong ka ying ka sem nagbanta ka roy ka par ka imlang ka salang ka balang yolesi hajaka bangin IT yala di haba jaka bangin IT yala ka jong ka jing ko hanmen ko para ngi yolesi ngilong ki bakwan yolesi ngilong kita ki bakwarha yolesi ngilong kita ki bakwaburam ladangi kwarha ladangi kwaburam ngimlong kita kinong ablang brot babha den matagadaw ngi de ban bud ya kenuksa ka bau Jisu ulapan i yang abadepi IT yala ka jong ka jing na ka banta ka jing na ka banta ka jing isnay na ka banta ka jing pen jong ki wei kanay kaday kabaar kabangi day ban but banlong kita kinong ablang berat babaha na ka jing jong u Jisu kohan men ko para hakanay ka sngi kabangi rakhe ya ka sngi buram jong ki Mei jungi mo Mother's Day ke bangi ong ngasngau ban ai nuksa kendiat naka jing jong kilong kemi jungi kilong kemi lana imei jungi pe jaka jing ka jungki kilong kinong ablang brot kilong kinong ablang brot ke babhatam ke bangi la ban sim nuksa lana ban ai nuksa kikmi kimdon ka jingle siliang yala ki jong ki khun kikmi kimdon ka jing perwa walada kide ban syatngan kin syatngan yaladi ban ai ka bam gadi ban pendap ban penbiang ya ka jing don kam jong ki khon kikmi walada ki haban syong mit baro semit ki syong ban pej ban khmi aba ki khon kidon ka jing ka jing jinja ukpa yolese umyam haba ukhon uja ukpa yolesi umdan kata kajing perkat lada ki khon ki no kajing ka bajngai na kajing ka babaha hanrei ngiyo i ki kmi ki ba khambun ki bawan ban prata ban yam na ka banta jong
ki khun jong ki den matak dau ngila ban sim kanuksa na kilong kmi jungi ki dei kinong ap lang brod babha balai ngasim ya kene nuksa namar menta kasngi yong ba ngira kheru ya kasngi buram jongki kohan men ko para kane kade kanuksa kabamanga ma phi iwe paiwe ngi dei ban bot yo le se ma phi ki hep ki baret phi song hang ne phi ong ba o ngim don benta ha kane han rei phi don benta ban le nak benta ka jing im yala de ban nak benta ka jing im jongki wei kohan men ko para to ken menta ngin duai ban ngin pusan ngin pe ngin kpi yala ka jong ka jing im hato ngidon na am kine ki jinglong ban long kita ki lang brod jong utrai hato ngidon na am kine ki jinglong ban long kita kinong up lang brod babha and yoro yaw Jesus Christ ngin yang ngin plai la ka jong ka jingei Nshim ka nambar lai spa in riu huwei Bling bat ka kendel Ane dukun ma we strong Utwai strong u Jesus Christ Apun ya udau men stream Lakana mariti Bang langit Kau mensembahku Abang Katolik baku Hajin mapau hajin nipah Orasingin kabang Kajing duwai kirunge ha kene kasngi kabakar pangjong kabalang to ken ngini duwai hau blai kupa ulpan khamti yanga badepi ban sumar ban sukher ya kilang brod jeng u pada bakhot yangi ban long kilang brod babha jeng u ban long kita kinong ap lang brod babha Nagabantao pa bukho chungi ubishop chungi kilingdo bat kikatkis bakin drup ngau thu bha ya ka chingshan ya lut chung jisu haba ulabot ya ki kun hon lang brod chung u hapo ka ching sumar chung ki bat haba ki ngau thu ya kata kin om shapting yanu ka ching shitam bat ban sumar hok ya ki ngi karpat eme ko try Nagamta iwe pa iwe nangi bangin long barabor kajing Arab yaki kajing isne ya kiling do jongi yan lanu ngi kerpada me kotrai
nọ bên tai kỳ linh đọ trong nghi và rọ và kinh trục yai nes kem lần tết ha sân đạo Krista kabas sengau suk van yang kem ha cả chính khó trong kỳ nghi cật ba jam ego trai nghi karpa de me ko try Nagam ta kibreu ki baro ba kin drup shakri ya sur chong Chris u ba khot ya ki leng ba ki nong ra khubor chong u ba kin drup kong u ya ki nong chong ki ba min kum ta yo Sing im nghi karpa de me ko try nghi karpa de me ko try nghi duai na banta kiruniam hasatla ka prathei sedang na ukpa bu khojingi publio bakhat sau ki cardinal baro ki archbishop ki bishop ki lingdo ki runiam shanrang bat kanthei bat kerpang na ka banta ki khna samla jong kabalang jungi ki badang dan hapo seminary kerdan baper bat kumjuru ki badan hapo ka convent ki jingpule baper kat bagenang penkre ban penskem ya kata ka jingkhot ka jungblei ban sakri yu ban sakri yagi pai ki jungu ai botra shisha u balakhot yaki sha kane ka jinglong lingdo jinglong runiam unang penrham ya ka jing ya ka jing isne ka jungu khnang bamaki kinla banlong kita kinong ap longrot babha ban yalam ki pai ki jungblei shau chris ngi karpat yame ko try nghi karpat yame ko try ngi duai na ka banta ka jingsuk ha pedeng kari India bad kari Pakistan ngiduai kerpang na kebenta kinong yalam jong kine ki arteli ki ri jongi ai botrai badus em jong jingsuk un prasad dak umen sem bakhoj haki iwei paiwei ba kinla ban yalam ya kine ki arteli ki ri sha ke jingsuk ke jingi e ke jingi map bad ke jingi long ka wei ngi kerpat yame ko try nghi karpat yame ko try ha kane kasngi buram jong email jongi madas day ngi duai kerpang na kebenta jong kilong kemi baro asatla ke prathei kibala IT yala de med ban sem ban pej ban kemi ban ri ban sumar ban panhe ban pansan ya ki khun ki jong ki ai bamaki langba ka bor ka jongblei kinangla susu ban yarab yala ke jong ki khun ban em ha kata ke jing em ke babaha balong kita ki khun lang brot babaha jong utrai ngi kerpat yame ko trai nghi karpat yame ko try jar halak ke jong ke danut ke men sem jong pi ko parabangej ko khna beej bu ya ke jing duai bu ke jing kwa ke jing trang bu ya ke jing angnot jong pi hakmat keduan ke jong ublei Pokpa ngiai ngu na kebentau khon jong me ujisu badai unong ablang brot babha bar balakhot ngi banlong kilang brot jong u bat ubala ai ngi kane ka kerdan banlong kinong ablang brot babha kine kide ki jing duai ki bangilabu akhmat jong me lengba ukhon jong me ujisu tos ngap ken ya kine ki jing duai jongi ladaki long kat kum kamon jong me ngi pan ye kane daw kures utrai jongi amen Shim ka number lies pa and rup saw Oh
i trong hi angin long trong mình yang chính ai bari trong hi angin long trong mình Berduai ko para baga jengknya jenga ba jongpi kan long mapriang hunak madu blei pa badan bor baro to try priang knya nekti jongpi na kebenca ga jengero berberam bekateng ga jengu ka jeng mentoy ngi berbalang beko jengu baro ko wei to ai ngi kerpat ko try bangin scam bangin syam jengkermen barbor ha gine gi jengmaya paska khnang ba Kajing pentamai kabayai tray kam hangi kan long kadau jong kajing kemen baklem kod jongi dau kres utrai jongi amen utrai udon rengkat bat pi Ringkat bat piro token tu yalaki danod ikan tiri ki shaw konginai utrai ublay jongi ka shohok bat kade Da shisha kalong basong hok bat kabadei kadeti jengi bat ka jing pen em yangi hakipor baro banyaro yame kokan rat henry khamtam ha kane kapor banyaro pandan buram susu yame naba yau kris kunlang brot paska jongi lakinya jupep bantrwa yaladi na kabanta jongi batu yada yangi da kaba ya saj na kabanta jongi hakmat jongme ulong ujingnya bom yapshu ukunlang brot ublasha peniap sisin ubayim junam namar kata haba ladap miar da kejingkemen paska kepertai baro kawai karisa da kejingiro yame kibneng ru bat kikenho nangal kirwai lang ya kejingruai jong kaburam jongme bat kiapen bena klem sange Ubakut utrai ublay kipat neng pertai sawada kaburam chong me Hosana Hosana torwa ublay shajrong Hosana Blay Junam and Yaro Yubawan Haka Keteng Utrai Neng Pertei Sawada Kaburam Chongme Hosana Hosana Torwa Yublay Shadrong Hosana Yublay Junam Dasisha melong bukhoj kotrai katame jong kajing khoj baro Namar kata ngikar pat yame to pen khoj pen kentang ya kine kijing terwa jongi dag bapha yaman sim jongme kum kamcher halor jongki bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi uji sukres hakapor baladino yu badala kamon snubha ula pediang ya kijing sha sutom ula shim yokpu bad kebaingu yame ula kedia yo badalai hala kesenran uong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya keba NIT na kabanta jongpi Haka jugurkam enda lalayabam ula shim yakukuri badda kabaingu biang yame ula ai hala kesenran uong
to shim batodi na kane phi baro namar kane kalong ko khuri jong kasnam jonga jong ga jutang bathamai batbom jukut ya ka ban penme na ka banta jong phi bat na ka banta ki babun na ka banta ka jingma pe ki pop to le ya kane ban kan mau yanga ka jingmaya jong ka jingei Katasin bani bamyune upu bani lilakani kakuri Nipenda kasing yap chong me kotwai Tadadu memang namar kata ngi bapan menta ya ka jing yap bar ka jing mi pa jung u ngi terwa ha me kotra yok po jong ka jing em bat ya ku khuri jong ka jing pen em ngi dai nguai dam namar mlanyeu yangi ki ba bet ban yang hakma jong me bat ban sakriya me dak bas ngeret ngi karpa dia me bangi ki bayo banta hakamat bat kasna mukres ngi long ki ba lapanya tali ka wei dau men sem bakhoj tokan mau kotrai ya kabalang jong me kabala priang hasatala kepertei bato penjana ya ka ha gajeng ej rengkat bad ulio bakhat sau ukpa bakho jengi walbad marwen u bishop jengi ka kanhun ke bishop bad baro kileng do tokan mau lemru ya ki hanman ki para shenrang bad kantei ki baliat ya da ka bakarmen ya gajeng mi pat bad ya baro ki balaklat no aga jengi snei jong me to panyang yaki sha ga jing shai ka khmat jong me to isne yang ibaro ngi karpa dia me barengkat bat kamaria thesoti bakhoj ka kmi jong blai ujise bakhoj ukorem jongka ki apostol bakhoj bat baro krkhoj ki balapan sngo bahaya me pateng lapateng ngilong babet banyo bantalem ha ka jing embom jukut bat banginiro bat pendon borom yame daw kun jong me u Jesu Christ dau lembatu badhau kan long hame bleu pa badan bor ha ke jingilong ka wei jong men sem bakhoj baro ka borom bar ke jingero chinom la chinom amen kumblah hukum yang i dau nong pan em bat kumblah hikai ngrektin blei nginod banong kok pa jongi uba habneng kalong ka bakhoj akarteng jongme kanwan kahima jongme kalong kamon jongme ha ka khandeu kumba habneng to ayingi menta ka jingbam jongi ka bahala gasni batama yangi karengkang jongi kumbang rogi ma bi ke bales neu yangi badwat yalam yangi sha ka jing panchoi hanre de panla yangi na ka basneu to panla yangi ngi karpat ko trai na ka jing sneu baro ha ka jing sbun jongme to ai jing suk jing sanya kisngi jungi khnang ba da ka jing rap ka jing isnei jume ngin lai barabor na ka pop bangin yo jing da na ka jing jenjar baro kat ba ngi dangap khmelanti ya ka jing kerman ba khoj bat ka jing wan pat jong nong panem jungi u Jesu Christ namar ka jong me ka long ka hima ka jong me ka bor bat ka buram chinom la chinom kotrai Jesu Christ me belong haki apostol jong me ka jingsuk ngai api ka jingsuk junga ngai api wat pe yaki pop jongi hanrei ya ka jinge jong ka balang jong me bad ha ka jings bun jong me to a ya ka jingsuk bad ka jinge tale ka wei kat kum ka mon jong me ma me ubim bad basan shar junam la junam amen kajing suku terai kedan barabor rengkat bat pi Rengkat bat piru tong ini terwa ya kedak kajing suk iwei ha iwei pat
hakmi ukulang brod jong blay hakmi bakit no yakipop jong kapratay suk yangik blasakot shakan ka jingkhawai jong ukun lang brod ko kan rad ngam shong hok ba manrung apo kaying ka junga hanre shong tang naktin kaman sem junga kan sakya hi kaman berkas nam kris kan ri sha ka jing embom jukun amen. Inshim kanembar arspa pra.
Arspa arpoi. Men sim trong Chris to pen khut paryanga me tu Chris to pen im yanga batut naka krum u Christus yanga snam u Christen yanga o shi shaleben to pen tlan shu yanga Chrispa pa tu shashko yanga Jangan kelad no nami Nunong syun ubang man kulong tu dayanga Hat milyap tu kodyanga Bangan wan syami lem kiriu Shong me ban ya ro tang ya me shu no ak mi ku shi su u ba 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 tiang tam ra den nu ngon hak ma chong me da jing trang ba shi hem trong ca min sim trong ngạc ngài đoái tên ba dia mi ba men son chinh xiao ha do nút cha trong ngạc ca chinh nghe chinh carmen chinh Shon ching kus lai ba shi shaya ka pop bat ka mons kem ban le bano tat bag ngaya pu son ching mong kor da chong mi la ya tu lu ba Ki chat ki shong nga ki la nhau shin shong nga baro Jing doai jing lekamen jubilee arajarar posan kok pau bahabneng ai bagi jinge kabamela ai hangi hau kun jungme u Jesu Christ u hanmen jungi bat keteleding jang gajing e kabala kelang hagadanut dau mensem bakoj kan Kristu biang hapo jungi ya gajing kermen bala kerku nak banta gajing wan kahima jungme to ai bagi jinge jungme kan pen keladur yangi Shai kenang bat bom juthai jong sambai jong gospel ai bagi to kisambai kan pen keladur sepo kalong breu man breu bat keperthai maryang barok kawai kajing kmelinti batikana jong kebeneng batmai bat keperthai batmai habala job tiao dat bo jing sneu kabrom jong me kan tan shine chinom to ai bagi jinge jong jing like man kan Kristu biang jing ya ke program jang jing kerman kan jingan nut nak ban spa to ai bakata ka ju ka jing ai kan pen priang ya ke jing kerman bar ke jing suk jong nong spa jungi hasat lak perthei hame blai jungi ubala ka khu chinam
kan long ka boram ke chingero chinom la chinom amen kok pa jungi ba habneng ka long ka bakhoj akarteng chungme Kawan ki ma shumi me ka long ka mon chungme ha khandeu ka ba habneng ta yangi mata ka chumbam chungi ka ba hala ka sngi batama yangi krangkang chungi kumbang ro ki ma bi ka bless ne yangi adwa dia la mengi sha ka jing panshoi Henry de panlai yangi na ka basne amen Kublai Komaria kepada berbagai sungai utrai dan batpa balakar kuya pana pedang kentai balakar kuya sok po trong pau Jesu Komaria bakuya kami trong blai terdua nak bentar sungai kenong pop bentar pada kepor kecungi amen kaburam hau pa pada kun pada mensem bakuy Menyukong shum dapat para gor shinom la shinom amen Tongin yaduai Topik jaga kenhun long brod jong me konong ap long brod babha batos ngabha ban pensa ha ki penta plang bane junam yaki long brod ki bamela suspa dakasnam makoror jong khon jong me ubim basanchar junam la junam amen Utrayu dan rengkat bat pi Ringkat papiru Ublay badan barbaro unkur kuya pi Ukpa badukun Badumensem bakut Amen Kilay suk kamas kalawai Alleluia Alleluia Yisrongu yaublay Alleluia Alleluia Kanambar kandai pusan Kabrom hau pa badaw kun badaw minsim makuy Dapat barush Kununod bukuy damar Jesu Kumaria kmijing snolem Hagagrateng pa badaw kun minsim makuy Amen Ani ro yadrai Jesu Christ